Malaysia dan Singapura ni. Lah, depan ro ya ki badan ya kata mensim di badan kejing sa thambor kejing sa banbeng kejing sa lensok hagi bon kiliang dari ka awaken India movement ya ka kami sikmat ban sendria ya ki pajba ki baya kindo ban ki basyam ya ki bakum kita ki jeng dan ka por ngini ban sedang no ya ni ka worldwide public demonstration ya ka ba hari ka singi ka ba menta kumba argo pratali kiri jam ka perthai ba khat pratali kiri hapo ka jala kay simmenta ring ka lang ban punpao sya ka perthai hi ka lang saudong bang yeng kum ki breu ki ba lai loy kamdan jingot bangin siong bang ilong tang ki breu ki ba lai loy ban su lai loy tang haying sam ban su lai loy tang halanti sengken ban su lai loy tang hakano no ka kam ka bangidon hynrei ka jing lai loy ka saki ning kong ning shap ya ka ba u blade try kan raro nong bo nong tao ola IT hanga banapi ya ki lai tili ki banta ka jabeng ka demensem bat ka mat ka jungi kini ki lai tili ki baning kong ki ba pandan kam yang ibang isa yo ka kenten daga bangi kamil ne bangi ki preu ki ba em hasla pertai dai na ka dang ong hi ko ki pat ba ba kani ka si ka ba kerpang tam ya ka ba na liang jong ka awaken India movement kala mi sekmat na ka por banyang ya ki banyang ya sai na ka benta bangi tawa ya ka jing lai loy. We demand justice for freedom, a freedom for each and everybody, a freedom for each and everyone. Nakataka daw, hakani ka chaka, kabalong ru ka chaka, ya kiba bon kinong like kinong wan, kiba bon kinong kayi, kinong kamay, kinong kaji, ba kiba bon ru ki breu, kiba ya sharam seneng, kiba shong kiba sa kidan. Ban next time ru. Kanong ke AKA ke ba pinyos ngau ya ke ba sibun na preng jongi kong kita kinong songs nong ki badan ya ke jingket kli. We are the concerned citizens of Meghalaya. That's why we are standing here for fighting for the rights of the people. Nakatakaw ngiyeng banyale bantawa ya ke jing lai loy halal ka hok jongi kin ki pai pa jong ka jai banreu oh hanyo trap oh hanyo skom. Ogi pada baik, komba pilai I lembagi neki jingpo, lembagi plakat, lembagi banner, kibangila dek banyai, yaki jingpo keberan hang ni. Yang dia pentau Simon kia tak apa ongroi kemudian my body my choice. Kata amut, kamet jonga, kade ke jingjet ke jonga. Hasab begini ay sekwat ciki barokoi bangin yo yaki jingkren. Ya kiba bon, kiba nakaliang jongi kong kiparlok, kiba bon nakaliang saudong, kiba longru kita ginong songsnong, kiba don ya kajing kitli, kiba don ya kajing anglot, ban yo ya kajing lailot bangin emang slaportay, nakatao, ngin Joshua ya kaway ka mat ka bakong san ya kaba nakaliang jong ka awaken in ya movement, kan pelong ya kajing snapchar, kaba siminit, ban kinmao burom, ya away na pedeng kinong ay boy bakraw, jong ka awaken in ya movement, ban itay de iba Sylvester korba. Ibang ijukot iba best, ban iba labat ro, yang kerdan kumurang basnong, hangte hepo maulay pun muri. Iba best, iba Sylvester korba, iba lang utaw nong ay boy bakraw, jong i gungga kenhon hi barok kaway na do kabasdang. Sipon kinlenti ki bangilayay, bangin namla, ban film na jawi ki umat abangi kenausa, hanga kat pratrik, kaba ikado ikran. Nangi sekmat inyo banyay no ya kaniga. Jayalang kabangi pentau pajba. Kabali kita ka worldwide
public demonstration ya kebaga partai berakawai ke shimanta ba kong ka puram kong kita ki breo ke ba hagan isla partai kong ki breo ke blan ke jingket ya ka jingduai limba iba edo tudam ibalang away na pedengki nongilam hangani ka yau berakawai hangi po yau do iba ju yalam, iba ju senrang, iba ju aibot, iba ju aibor, ya iba bon ki pai ba, iba syong dukan, iba hapok ini gitai ki jagai ba buai. Nasaban khat, iba dua tudong, bai subah ba yalam ini jing duai ni kapor. Thì ngã qua bằng cái lý xuôi là phi bao khát kỳ pa bà đã gặp bùrом như phi thì Boy Youth Organization Bakumjo orang saban pedang borong ya rangba adal bot nongrum ibadai MLA badan borong napok kanika constituency North Shillong dengan skam padba ya kai berhak ke bapilayos ngau kilayo ya kalunti ke bangiat ka kunhun hi kadon ya ke jingpynbor halak jong ke bentah ya ka bangin yo bangi gidei ki breu ki berlait loy habangi sultho bangi dei ki breu ki berlait loy ai bayangin im light loy day namar ba kajing jingpynbor bangin wan ban long breu syakal sapertei da ka bangin let ban long ki mrau jongno re jongno te gumba pila ye barokhoi pisaki bat ka ke bana kaliang jonga ni ka por ng sabanong batong inlong ki breu ki ba champagne kindet ngilong ki breu ki ba yo ijngai ngilong ro ki breu ki ba plenching mot kai ke dau ba ka ba kongsan ya ka ba nakaliang jongi kum ka kenhon jong ka awaken India movement hang ni po ka jelam meghalia ngiwan ban yeng ban pertah khmat jongpi ba to ngilong ki breu ki ba lai lot habangi kerpat dia kata ka bentah ngihaban thai kpat shidin jongi mano bayalam yang gi pai ba bat mano gi basensyar yang gi pai ba hado kamde ka sorkar jala ka jongi kadai ka thong ya ka ba manga bat mapi ke riu pai ba ke ba ke ba long breu hang ni slapertei ngila saki ngila thong bat ngila jet bat ngila boro bakin don kita ki nong mikmat bakin don kita ki nong elam ki jongi ki ban thau ya ka sorkar bat hang tei ro la yo rong ka tei ke dei ka assembly ke mong no ka dei ro ta ka public house ane kata ka yin jong ki pai ba ngila jet ya ki pai ba da upai ba ya upai ba manga mapi mano paro ngila ban rong ban long ki nong mikmat hang tei hapo assembly bat ngidi ban long pat ki breu ki ba champagne ngidi ban long pat ki breu ki ba skauto bat ki ba yu ijngai ban long kita ki nong elam ban wanra ya kata ka lenti ki ba shai de pai ba e hane ka por kat ba kadang yai kane ka jingelang da ka bangin pen sngau sapi kane ka jingelang kan long ro kom sibanta ya ka bangin pen sya ka re India hi broke away sya ka partai hi broke away ba we are the indigenous tribes ngidai kita ki breu ki ba red pai ngidai kita ki breu ki ba red pai hynrei ngidai ro ki breu ki ba light loy klem jing sya pen thot pen mong hano ro hynrei ka ba ngosi habang ipai no pat sya kito ki ba kap no ki kmat anda habakan ni ka klam kalawan ban lenshop yangi kom ki breu hanik slapertei ka jing to ka ba kraw ba ka jing pangdang kajing yang pai tono jongi kom ki breu hanik slapertei ka long hadu kata hadu ngim la shuban pet habangi pai sharum ba cheneng isngausi bangi bo ro jing kali balai kali jakum ni namargin kali yano hero larangin kali yo chief minister larangin kali yo health minister larangin kali yo prime minister either yo no Obday you tahu higher authority jong ka sorkar jala ne ka sorkar India ro kimdai ki medical expert kidai ki ru pai ba ki ba kumanga bat mapi hi ki ba rong ha ka te ke jaka ban sensar ban yanam yang apat yapi ompat ban temrau yang apat yapi tehane ka por
Kidan ki parlok ki jongi. Kiba pila jia sngau na kapor sa kapor. Kiba jia ai la jia ban ai ki jingroi ki jongki. Na ka banta ka ri ba ka jai ben riu. Na ka banta ka jing light loy. Ban hagi ba bon ki banta. Ya ka bagi la sei, ya ka sap bat ka pong. Ngindam la ban ong ro, bangin long tang ki jing lang ka ban berten ka ban berngam. Hynrei ka ni ka jing lang ka de ka demonstration. Ban pen I sya ka bertai bangi dei ki breu ki balai loy. Ban habangi em kum ki breu ki balai loy. Ngasa ban khot ya kini ki parlok. Ki bala pen kre. Ya ka ka jing ruai ha ka dei bat la ka jong ka ri ba ka jai ben riu. Kini ki nong ruai. Ya ki baga latip kerteng kum iba Hebro nata iba akrau perkat bat iba ban bat iba saita ting soban khat ikini syakmat bagin soba banwan ban pensngau ya ka jingroi ya ka bapidan hapdeng jongpi hi soba banwan syakmat ban pensngau lam syangi borokoi kai ka dauba ka bakongsan yapi bapin haban sei yang kena kebenta. Dong ilong kiban ya sam mentalam, kiban ya em bentalam, bat kiban ya ai tilam. Iwai pat nak kebenta ka hok bat ka jing sisa, ka bagi dia ben yang hang ka sla pertai. Dang ne ka por ka benta. Indang ya syakmat pat chusho. Hasa bagi nyo sa iwai pat inong kran badan buram. Ibigay na po ka kinhon jong ka Ribhoy Youth Organization ang next camp mga kasing kapagkersan pura nakapatag jay pendiyo jong i Om day bagi bisni ki ai ka report na ka benta kini ki lightly ki company ki basna ya uneu COVID-19 vaccine ka Pfizer company ka Moderna company ba ka BioNTech company kini ki lightly ki company ki kamai ngani thoye phi nangi ki paiba nakapisa dungi ki paiba ki kamai nyo punyo hajar tingkah ka pisa India tang shi second nyo punyo hajar tingkah ka pisa tang shi second but Sapun riulat arpo hajar siminit bat nriuspa kindai po ar kror shiski ki kamai nakapisa jongi ki paiba ba ai yau neutika ladang I long ki preu ki bayu ijngai ngini ben soto shu ngini ben soto shu bangin ne ben ai ladro ya ki por sorkar bakin pendan kam bakla ya kapisa jongo paiba namar balai pila sakiro Kung huwag na pinake MDA wala na ban penpau lailat om sem na tre ban sem barang to tit lagi long saupo san buat ang sisni ki uot ki nam bagi don gamet ka bomkot bomhiak rat bagi haban le ya ta injection ti hari ni sini ngai bang sorkar kala kham long jem not dia kala kham ai ru ye ki bor jong ki breu bagi long kili ngi ki doktor lagi ni ki breu ki bet le mana injection te yang beda bukan injection kung nong sumar pang alap ba idan di beri sisa ki bamdang gamet ka bakot baki akrat baki laban sim nama kidan di side effect te nga EP kung sorkar ngai scam hi baka kwa abang ai gamet ka bakot baki akrat hynrei ka approach ka long very wrong idan na pedeng ni ki EMS member ki raja inject ni mong magiyang hynrei na kunta ba ni pyrshah injection hynrei ni yang hynrei ya ka jinglong ba ni pyrshah ya ka jingpynbor ba ka jinglet thambor Namaran ki beliau ki bamla ban ai injection ki penbor ki awin penduk tulok ki penduk ya ka kam gajam gajong ki kandi ka kita namar bagidan ha kamet ka bomkoi bamphia ngagum doktor ngakran ya ka jing bomkoi bamphia kamet kandi ya ki dan kamet ka bomkoi phia kasun ka bor gajong ki ti ya kandi ki jingja ka long bro wei perthai ndai tak ni me khalia tila I social media ki babon bala thok pyrshah dan na pedeng jong ki bayo jingpang ka side effect ka babon Hynrei ka video bat hang ni hari ke jongi nisham shisha ya ki jinge ai bakrau nomar ba niang hang ni ka ai ka em sundian a weak Indian movement ka long ba niang ba safeguard nam ta ka constitutional right
Gaya kata constitution right. Dari tangan ni hari India jumi, kabak constitution juga hari India. Kaya ini yang kata power, kumki yang samsung bang inte lakam, lada kalau hak bor sorkar, dengan nulu kabor kabay pyrshah yang ke constitution juga hari India. Pi bon bulan jumi, ni spread di social media, ikan he, ilok diberi baksan lumpay, hendai nak hak kimtre. Ikan, kita semua kali, isong lagi yang sem, kita mengisah lek one board, hendai bandian bae kimnot. Tengah semua ni, baban ni ikan hon, tiba keloi bandian, ban keren. Hendai kini ke constitutional right, kalau ai ni kata ke board, bantek lakam, lagi long nong sencha, lagi long hinu ki board. Wak artikel 166 yang Disaster Management Act. Kaya mo yung power ni, ba umulong government servant, ba use yung public money, lada harm, lada cause harm, yung kamet ka jongi, nila yung panpani ka jingto no po arsa punta, lada umay, nila na yung FIR. Naman ka court, lada ka Supreme Court badan buram, kaya ni kita ka board kung inang songslong. Kung inang songslong, niyo yung kita ka board. Hak bakimla ban nyonban ya kamet ke jongi lada ka kos ya kanulo ke jingpang ke jing stom hak kamet ke jongi ni ki pat ba ni lo helpless ni ok ani ile kumlo namar ki ni bor sorkar ben bor ni hindai em ka ai ka te lakam ka ai ni ke bor lada ka sorkar ka te lada ka le ya ka ai bom dei ka constitutional right ka dan habai la ban approach ya ka Supreme Court yang court badan borom namar kini sini nilai nagayang ka mekhalya ro ka ai yang kecil sok bom dei ban konbor kebede bak ka High Court badan borom bak Supreme Court tinggi di pat bak yang halor kata yang gahok ini bagi wan banyak yang ni banyak politics banyak drama banyak syak banyak komen iwan ban kentu yang ni pat bak yang kini gahok bak kecil syak kum kinong senang di dalam kabor namar ki nong ikmat jongi iwan sini wan pami ya kejin kersan anda kila yesong ka bor kila mak kila yaklet constitutional right kabang ni kum nong senang di dalam jong ka constitution right jongi tiga ni ko hok ka aken ya ka bor ni way lang ilong ni government servant lang ilong ni public servant lang ilong ni hino ilong senang lada ka sorkar kaya polat ya kata ka bor nila ban faya ka ki sa constitutional right jongi yang ni bor takadaw so kumu doktor wa semua nopang na semua ba kum kipat ba ni don ken gahok ka sorkar kadang na ka jong gahok abadan burom ka kwa ni bingin ka tiak krat ka kwa ni bingin ya kata lenti hindai lada ka approach kalong very wrong lim sultanat ni hak banyak nomor kum ki khon la ki kme ki pa ki pynbor ni ki shok kita klem galenti ni la bang komplain ni ki te kata ko wei ko bokong san yang ni kum ki dong song snong ni ban so ila ka jong hok dan lagi ni sini ni bagi dong ki dong trai sorkar ki dong ki bor pulet ni ki bor non trai government ki ong pet ni sa sha set ka tulok ni sa sha le kum ni tai ko ya ka hok ka dan ya chika ko ka dan di ni kum ki dong song snong ni dan ka bor halor ka met jong ni halor ka hok ka jong ni ka jing ka jing hia ka dei ka nongti ke jing em balai luat bagi layo lupa kam dei bagi hak ban pan ke jing lai luat ka ada lupa ban ni kani ke jing lai luat hak ke jing kwat jing kia ke jing lai luat hak ke imlang salang ke jing lai luat hak ke bro muni bang dah hak pan ke jing lai luat yang sorkar ko sorkar ni a jing lai luat yang em ke jing lai luat ka ada lupa ni la kha ke jing lai luat bak nang lo nang ta la pen kop ni ru saka board ko constitution ya ke jing long lai luat ke jong ni ini bagi beliau masyarakat merau im hak jing long merau hendak ingin im hak jing sya dei tak por bagi dong kini ki perlok ni bagi yang ndai bagi re ke jing sya ni hapan keren ke jing sya ka ni ko por ke jong ni tingin nombor ketian nomor bon pleng jong fi perlok ki belayawan duduk dalam step te kilaya that kilaya jeram te ladadan lakat ibaban yang penyak isarman ibla etre stom ikat kini kikam kijam ho ilaya dan bani etre lang tikum juro ya kble isarman ya kini kena rawa ya fi kifat ma kibla ira rakat lang ya iba priu kiba don ka jingpang hakamet ka jongki ani ki priu kiban lai ba ka don ka jingpang hakamet jongki kumala ban ong ni doktor kumala ban ong da iba adal pa nang rom kumala ban ong daki nong kren
repair, ba, teng, lala dong, uternia, naga kemut kabak kadang, yo negative, bala dong uternia, naga tleu kemut kabak syakaman, yo positive. Come on, kita tang kimra, Kibreu kita tang kimra, bang Kibreu, kita tang kita Kibreu, kiba kita kiba ongel de, bangi day ki nong yalam, jong ka sorkar, ngin dayro ki nong yalam, jong Kibreu kiba lengkar. De papa be pneu soto, ngem day Kibreu kiba lengkar. Ngem day Kibreu kiba haga jeng kiba pathar, hynrei ngi day Kibreu kiba lailot, ya kiba pila saki shai, mangi lailot. Tang na kedau jongki an kiba bon, hynrei ngi lailot, ya kiba uplay, nang bo nang tau, ulapai ngi ban long breu, sakri ke selapur thei. Papa be, nalar bo uplay ulapan kamti. Shosho, naga riti traikam, ka riti sanchar jong kari India, Indian Constitution Preamble, pilanya banyai, lama ki jingtho, kibla thoshai. But right to life, right to liberty. Lada kata ka hok jong ka jangem, ka hok jong ka jinglai loy, but ka hok naga benta, ka lawe, ka daupa, jong ka emlang, ka salang ka bangi di benai. Parri paed. Hagane kapor nginyo pat sa kaway kapenta ya kapa nagalang jong kinongruay kiban ay hine kapor sa iway pat ijing ruay namar bale tagadaw ini nongruay ini na po maulay misfit bakin pen pau jepi ya ke ai ke ba hang ne ke por ki don na so ba ban kot chakmat lada ngi lada pi burom yin bat ki ai ke baro khoi ki ba ngi kum ki pai ba ngi so tho shai bat ya ke ai ke ban na kalyang jong i MDA ring apun pau mani bang yo ya ke jingsin char bang i bishar bangi bishar ngim ki pa hynrei ngi yo ka jingsen shar narcissistic political party lane NPP ka bong pagkata ka dai ka party ka basin shar marway oneself ruling oneself government oneself decision made for the people of the people not by the people. That's why hagani ka por sa manong bagani ka sorkar ka basin shar daga narcissistic political party Lani kata ka sorkar ka mapunyay tang simet marway nakapta jungi ki pa ngi penrem jor hagni ka por nakaliang jong ka awaken India movement habang em gom ki preo ki ba lailoy ay nginem gom ki preo ki ba keloy anom day ban ton banong ngi bato ngilong ki brau nakapta jongno hynrei tong ngilong ki kenrat nakapta ka lawe jong kari ba ka jai penreo lasai pan lasisi amba ngin petang sakmat nrengi hapai lem seden ayong idon baka ka bagi ko banong hakani ka por sorkar pendo bat pendam no ya ka ka mandatory vaccination lane ya kata ka jing ai tika da ka ba penbor pendo no ya ka namar bale ka than wave ya ka ba ka sorkar ka penbena sho dagi scientist saat ka third wave kapag sorkar ka penbena kapag day na pinang ka sentur jong ki scientist kadai ka ba penbena dagi preo ki ba sensha dambor bat ke baro khoi komba pisgau hagani ka por ka ba menta kai ka ba pisgau komba ongno anah ba pirong hapo ki hospital menta ki hospital hajaka ba kin kli pi payong kli ayu hapakin kli pi pangkpo pi stong kpo na kidong jingpang direct in kelipi kadang ai vaksin kita ada ke vaccination certificate bat kiwe ki balong ke bentak ke bagongsan ke parari ba hane ke por long ki preo ki ba sempang long ki preo ki ba skautu sendran bat kirsan lang bat to ai ba ka awaken India movement ka bala yeng tang na ka bentapan pen pau ya ke ke bangi pasiu na ka por hynrei ka awaken India movement kala yeng ro ya ka compensation of COVID-19 lockdown.
Kani ka compensation, kani ka paki paipa, kibala shem jinge, kibala mat jinge, kibala ye gendo jinge, lemba kani ka lockdown, ne lemba kani ka RT-PCR test ne vaccine. Kilaban claim no, ya ka compensation, ya ka pa nakaliang jong ka awaken India movement, barok awaken India, ka penkre, ban ya ka sorkar jela nak benda ki long yeng long sam nak benda ki paipa ki ba day ban yo hok ya ka ne ka benta om manang no pangipan ya ka pisah simet jong no hynrei pan nak benta ka pisah jong upaipa ya upaipa nak benda pa unyo ya ka met ka pat ka besat baklain lengba ka jing sha thambor hagi ba bon ki benta haki ba bon ki liang bat ki ai parokhoi sibon ki ba nakaliang jong ka Awaken India movement kaong bat sibon yang ban nagaliang jong ka kenhon kan hapan kran ban penpau bagogi paipa hagane ka por ka bamenta ngin rai ki plakat bangin mi syakmat bangin penpau yeldi bangidai ki paipa ki